Arngot kidikot jong kasang Federations of Khasi Jaintia and Garo People lane ka FKJGP kila syakot hajar Sadar Police Station hakas nginengkong. Halor ka jingkan no tombor ya wei unong hikai ubom day trashnong ubatray hakaway ka private coaching institute hapo nong ba Shillong. Kini kidikot kila syakot hajar kidai kibelatip kartang kumu S Marthong ubadai presiden jong ka FKJGP nong mensong circle bad uba Gary Thank you ubadai assistant organizing secretary jong ka FKJGP maulai circle. Habakran syakilat pathai khubar u chief organizing secretary ka FKJGP uba kraw kupar nongsik ulaong bakatay ka jingkano kadan ka jingyaday bat ka jing ujar kabala mudui menha ubanay nailar jong usnam arjar arpsan hakabakawi ka kana khasi kabakno bauk te unong hikai ulale bicat yaka ulapan pau bahadin katay ka jing ujar kidakot jong katay kasang kilale yakandu yaw te unong hikai panyakran ya katay ka jing ujar uba kraw kupar nosik ulaong shishu ba menta ki pulit kila khod hajar ya kita ki arngot ki dekot ka FKJGP halor ka jingkno bakila tombor ya ute uno hikai hakapor bakila ya kandu yakini ki arngot ki dekot jong kasang lasenran shathanat ta ki kato ka nengut ki dekot jong ka FKJGP ki balaya perta persya ya ka jingle dan bor jong ki bru ki ban nabar menin mencisgi ba kila syahat apo ka lankra PS berkunjung mulai PS tang menin pat kila pentip no ba kila khat lang ya bro arngut shan ni sport sadar PS lega kies ke bedai hadian mula yo menteli na IUC badan mentah sadar PS yang ba ke kies kedai ba nadu benai Ogos ha ka ba ka wei no hikai hati hapo times ke bedai ka coaching center ke baju I coaching ke bedai MBA kini banking kumta tertat ti ula jorong keti wei kena kentai kaba kita kena kentai la report so kaba la don ni number phone jo kit jong Shillong City jongi te la ai tai kun na phone ya khat jong Shillong City FKJP Shillong City but la ong ru ye ba kin sai lek la sai ka sni re itai kentai yong tor up no la jong kti bang so sil ye te kin sai lek haba itai kentai pat la up ya kata si bon yu re hadin kumbas hadin sitayaw ula jorong ktino sa iway pat kentai ta ba let coaching hang tay nakaliang kidukot jingi ta kentai gila report nakaliang kidukot jingi gila ilet hang tay ba gila ilet ban kenduru yaw director jong katiga coaching center bat nakaliang director ru aba kini ki kena jongi gila report yong ba kadon kata case molestation bat nakaliang kasnong ru gila mi sakamat kisang samlaru kisang longmir gila wan bat nakaliang director ula sim ka sinjam hakaba bantaminit no itay no kai te ka palingo pat ingi hakane kasngi ba kai kadaw nakaliang ka police department pat ka khot yaki khna jongi banwan sa shani sa Sadar PS muntaban na bantag investigation ndre gane ka panipat ba kan ni ka khot jo ka police department ni khna jongi ki balek banyarap yakini kentai ki basale kung ki jat kam timut ban penting ban pensmit yaki khna seng ki jongi ki badon ni kemen sim ka ba bakin syakri na banta ka hok na banta ka ri bajat beriu te nakaliang ka jongi ru ngiwan ban sanran ni nakaliang ka sang kemi kumngaw chief organizing secretary ngawan ban sanran ya ki dekat jong FKJP Shillong City hakani jan me ka banta police no kaliang wayu ong ba kadon ka jing yaktakti ha ba nakaliang ki dekat jongi kila pen ngai ka tu section ru ka baki pengat kadai ba la pen mensaw ya utau no hikai Nrei nakaliang ke jongi pat ngong ba nakaliang ke police department ka song jing start juki bakit pinsha lagi dekat ke jongi ki le na mi kata kam kata ka basya ti kasi nai ha dei bananong stay kuno ka section ki pingat tingti ka section 115 but ka section 1262 kanongon gini bisa khat mentas ki arngut ki dekat jong ka FKJP Shillong City ki pla syakhat iway day kerteng day presiden jo kanong mansong circle ba Simon Merthong kumju I dekat jo ka FKJP mulai circle samla Gary Nelson Thank you kani ka ha the times institute kadon na kadon persa saya magret nakaliang kadia man no kani au khasal trik banai Ogos senam arjala umur kidang khot ajen kai kadon ka termination letter nomor nakaliang jonga
Ang tu nga kam yo ito termination letter te sibet ng sa penyo ng kidkot bang sa forward sa pisa pres. Dei ko banabar jala na asam.